Ka Awakening India Movement aim haka khandai dre yayo kala penlong ya kejing yalang pai ba ban penpau ya kejing persya halor kejing syak penbor ban le adhar ya kajing yalang la penlong hakmat ke durmot uwo kyang nang ba ka badon hakmat ke civil hospital Shillong ha ka bada kispa ngut ki pai ba na keleng kelawan ban ya shim benta ban persya ya kani kejing temu jong ka sorka hadin kejing yalang kino yalam ka Awakening India Movement rengkat ki pai ba kitmu ban lektor pajba asya sekretariat ban IT da ka dorkhas halor kani ke jing persya ke jongki ha menteri rangba ke jela konrat ke sangma Henry ki puliat kim syamla ailat satya yaki ban yai pajba bat pakhang lenti yaki ki pajba hadin ke jing sya pakhang lenti la sakhi ke jing yakun bormet habden ki puliat bat ki no yalam ka em bat don ru na pedeng ki no yalam ki bala sya thep pok ka kali bala pen krem ha Hadin kejinya keren kabala ne katuk Nepor na kaliang kibor district kila pentip syekino yalam jong ka em ba kimla banya kendu ya menteri rangba ka jela ne ya chief secretary namar bakim don haslong bat hadin kani kila yu alar banya kendu no ya ka deputy commissioner ka East Khasi Hills ka kong RM kurba ban IT ya ka dorkhas Thank you.
Pak video kau. Mereka sekarang hot tapi kamu buat betul kiwe lu. Kenapa kau bagi? Dengan perkat yang baik. Perkat yang baik. Kamu tak kiwe lu. Kamu sebuah. Apa itu? Ada video ini terus itu betul. Kami ini betul. Betul. Dia betul. Jangan sampai pagi dia betul. Waktu pertama tu, ya. Yang demi kita penuh, weekend in the movement, belong ke National Federation Jongkari India. Anda mentang sini lah pasang bani kendo ya Chief Minister jong kejelah dulu, kontak sangma dari don coba jong jelah dengan kami alat bani kendo. Ila pasang ro bani bani keren bani Chief Secretary jong jelah ro dengan kami bani lap bani kendo. Tinggal ayok bani keren nak bani bani Deputy Commissioner di Padang Purba dan langsung di Ex Council District. Ya, ini kebangi dapat power hero kalau the main issue ini kebangi keren ke power kalau bah wat penbor ini pak bagian lain ada. I begin jadi orang lain. Nilai ini bani keren bat hero nama bon kipat bah kebangi lagi yang keren junggu Minister in charge. Aku di bagian ini jelas orang kendang tertiap berfai kila snow himbau nak bah keserkan bendung oleh corruption. Amde itu corruption. Kipat bah mendak keleng sodong kisah penduk ado ka kuliah ke putih kisah penduk ado si scholarship kisah penduk nangta nalo corruption kisah penduk ro halo ki health service kemono ki insurance kini kita idon ro ki all age pension ki bagi kisah penduk unta kita ki bai bam temen bono ki kipat bah padon ro kipat bah ki balak tre kam sarkar ndai menta tanah kada pemter adhar ro kisah harisain But ke lomba anda sekal government, lomba ki official authorities ki parisain ye ki paiba la kalong ki betul ki badan ki kumju kita badan ki asha agar wandiro ki parisain. Namar boleh tangki casual workers ki asha ki agama di ki klampa dak jing thok lang sarkar. Ke baja kalong chu om betang dak ketin, chu om betang dak sentur himdan ada resign. Ti kata ka jumun ni sa ko umdum ya. Kum ke jela mentala ngi kren kum ke jela ka jengi mentang kum ono kajingwan le yu adhar kalong no kum boy lagi benta kalong ban proof of identity on how to be an Indian citizens. Hari berpercaya kum tahu nong India berpura. Anda ingat direct mentang lah pau ini kalian jengi lah pau Deputy Commissioner. Tanya baru kau wan nempen kam yu adhar bau nong tang utau artificial intelligence. Artificial intelligence mentang ila iha ka mobile ru don AI besi artificial intelligence mentala rengi wat keleng saudong tatang daga AI menta AI apps ngila upload keleng saudong menta ke ai kapan jala da wadha masai ru nong utau artificial intelligence na kamta iwei ko minong songsnong ko jelame ga halia ko kari India bro ko menta la upload keleng saudong ada wat tang utau artificial intelligence lama wadha khat ardi jit wadha ru don menta la sok palat berwat di breu perfect keleng saudong dia menta ko wei kalong bagi ada krendo hai Deputy Commissioner kalong ba tani kami berbam pemila ha ngi buram ro ke ai ke banda kaliang jong ka Supreme Court bodam buram pelada berai ha kita ki kendiat senam gula ada no manong ba ke Jammu Kashmir Meghalaya berka Assam ki khamnong fair kendiat exemption kri bendon nam taki gilai tali ki state nama boleh pemong no khamta na ngi kel hi tangi ke jalal jong mata ngi di ru bijak bendeu barim pu bijak bendeu barit pai ngi em ko ka riulum pong no ke ai ke bangi ha ban su thu sai mata bon kita ki nomi khmat ki bon ha appeal ha for election elect ki pajba to jit yanga bang long syakri jompi nga e ya kari ba kajai bendeu ki ong de ayu ki ejri jai bendeu pat menta anda bangi ki pajba bun sin ki jau umat menta tang kada bong yo ya ka benefits na ko government tang na da buntar adha
Ndai amdan uwei ru ban keren nam takani ka hok jung ki pai ba bon ki pai ba ki em ta halo ka hok ba jing sisa ke ai ber khoi ru ka ba ki pai ba ki jet la ki pendan kam ni ki pendan kam yu adhar ro jet namar bole ki em halo ka reason char pai ba ka ri lai loi la ngi keren haktin phareng matal ki pai ba ki haban em halo ka democratic country democracy ka bang em menta ndai ke ai ba khoi mentang isu thuk ban ba ki pai ba ki sap penlong ban party crazy lembagi politician kita ki politician ki bathao kita ki party crazy lai po ja ki penbi yu pai ba kambiang ban persa yu adhar ki bamon ki banle adhar ai kin le yu adhar ndai ka jing persa ka jungi ka long bangi persa wat penbor ki pai ba banle adhar ai ki pai ba ki bajit ka mon la jong kin jit ka kum ka mon ka balai lot ka jong ki amri ban persa ye noi noro ki balai adhar rom le ki man le yu adhar ka song ka mon ka jong ki balai adhar ndai ki bong pa banle adhar ro ka song ka mon jong ki bong pa le adhar ndai balai pat tan ka daw ba ki bai ba ki bong pa banle adhar sa penduk lot ki benefit jong ki ber khoi katang ibu jengkeli sarkar bangi ai poi ka sarkar kum basita yau bahkan ai ka jubab ini borkhoj bangin pe ye kata ke ai ka banak liang jok sarkar jela jungi kum ju nak sarkar India kan ai ka jubab siki pai ba ka AIM ka thamyang persha nak tau adhar ka AIM ka yeng persha halor ka hok ba ka jing sisa ka bagi pai ba ka sa pen bor ban le yu adhar kata ka di ka bentar ka kongsa ya ka mon ban lai lo jong ubrio la sa pen thot no ka sarkar na mablei ka sarkar ka penduk lot nau sedong kam tam bangi pai kum itu ki kena school ki balik school kum kita ki LP school dan ki UP school menta bagi di banyo eta ka midday meal school ro ki supet kai kita ki bayok bam na ki bayok bam ki badan adhar ki bom yok bam ki kena school ki bom dan adhar te haba khadu kai banja tinggal ada keran deputy commissioner bagi deputy commissioner ada orang tha iro ya kena memorandum sa chief minister jong jela bagi ai ke bangila pen pahung ni ba ai bagi pat ba sa sin pat kin yo ya ka nong ka jongki sa sin pat pat ba ki di ban yo ya ka benefits ka jongki amde ta na ka daw ban ong ba ki don ne kim dan adhar ne ka ta ngim khang ni ka ta bor khoi ngim de ru mangi ban ong ban khang persa ya ka ta ngi burom mi ke ai ke bor khoi ya bashim ya ka rai do ka sarkar ndai bun sin man ta ngi kran ni ka hok jongki pat ba ka long ba wat ong bagi pat ba ki bom dan adhar kin du rot ki jing man toy ka jongki bor khoi man ta la ki kran lai po ja khoi pat ba ki du rot lada ingin supan pau tak kendiat menda lada ngi pai kum ka ne ka juk ka bamenta ka bangi em ada kum bangi ih po ka Amazon kadi ka wei ka apps ka supply ki tiar kita keleng sodong ka perthai menta ndai saus pa ngot ki nong trai saus pa ngot ki nong trai ki don Amazon ki sha weng no namar boleh ki sha weng no namar boleh ka artificial intelligence lemba ki ne ki identity ki jom ki lapanan kam de ki robot lapanan kam de ki robot saus pa ngot chabe na ka kam lapanan kam de ki robot tikani ru yo kolong kum ju ngating ya kata yo kalau kum juru iki pai banang song ko kari India jungi ya bakado anda kala trekam ka artificial intelligence ka ai ban jai ki bakado namar balai ko mo song no nadu kito ki por ki balai no sakmat menta lada idei ki beriu ki badi ban armet bro menta lada ki beriu ki ko ban armet menta ki ladon kita ki artificial baby worm ki dei kita ki balak ban armet da ka basuk ki machine lakha kelong di ki basuk de ki ai ki beriu ki ban mi par hadin kata ka dei ke ai berkhoi ke bangi sa ko umdum menta ndengi kerpat ya ka sarkar jela bahkan weng lut ikini ki ai berkhoi ai bi ki pai ba ki ba em halo ka reason char pai ba ka ri ka balai loi ka mon ka lai loi jong pai ba ai bikin jit hidala de om dei pat ba ka benefits jong ki pai ba an penduk da ka sarkar par ka sarkar ka di banwan ra ya ka awareness campaign shaman la ki snong khamtam chpo ki thain nong ka nong ba pher kata ka dei ka bata ba san namar ba ngi khlem yeng ba ong tang ki pai ba ba super khat na ka benefits ndai ngi yeng ro kum ki pai ba accordingly ka kum ka fundamental rights of the Indian constitution dila da ka sarkar ka batha lo ki pai ba ber khoi ka mo ki pai ba kim desu ban long ki nong jit kim desu ban long kita ki voters namar blai ka sarkar ka hapan buram ning kong chwa ya ka Indian constitution ladang i pai na do ka article ka bakhat ar do ka article ka balai ko ar ada ong pa fundamental rights of the citizens of India is the right to life and personal liberty is the right on how to become as an Indian citizen tamable ni em kum ki nong song snong ke ba em halor ka reason char pai ba ka ri ka balai loi ladang i kiran ni lei kum ong no kat kum ka article ka bakhat khandai la ong pa freedom of speech and expression ngidon ya ka hak pangin pon pau ya ka no ka jing ero ladang ikran chuchu halo ka fundamental rights ladang ikran halo ka right to against exploitation ladang haktin khasi ngi ong no ba bangin yang persa halo ka jing sa leben te kani ka il pak jing sa leben ka jing sa leben jing ipat ba ki babun ngi kham ong bang yang hang ni namar boleh ngi kham yang nam ta jing mentoy jong no jonoro ngi yang nam ta jing mentoy jong pat ba halo ka hok jong pat ba namar boleh ngi len la de ro ko pat ba obolong unong jit la kalong ki MP ki MLA ne ki MDC ro de pat ba ob pha ek sarkar na maka sarkar ka de jong pat ba ya pat ba ban na ka ta jong pat ba ngi iba nakaliang jong ki
nakaliang juga police department, nakaliang juga magistrate di bawah hangtei di ke berkhoi kelong bang ila depong lupa ba kani berkhoi kamdi garai bang irai simat mangi kadi garajong pajba wan ngiwan man submit ya kani ka memorandum man taga suri ngiwan submit hi da garajong pajba ke berkhoi kelong mamne ka singi andah bang ilap nakaliang juga police department kimsha ba ki pajba kin mi ban lek support secretariat berkhoi kata kamut ba secretariat ro kamdi show ka public property adi ka private property jona jona dia kata kadi ka wei ka betap pongsan bat shu ngi haban ong iru ba nakaliang jong ka police department bat magistrate ki omba pikram pa ka appointment ya ka appointment nga depan lupa ngila pa ka appointment letter sedu shandi chapo ka office jong deputy commissioner ngila pa ning kemyo jawab teh dokan menta ni shimyo jawab begim tiap mano ban jawab be kani dia kata kadi ka perlong ngi basa aku mdu dah andang ngila shim ni ya be ka rai bala de rai mene upat ma ding ya be ban ni kendo chief minister umdan la khang no da magistrate bagi polis ndai menta ba ding yo pada kala pan ni kendo ya deputy commissioner jong ka SK Silastrik ba in ahi ya ka jawab halun ka betar kat lambo chief minister